Penne kesengi nakaliang menteri katenat sports uba bantai dor lingdo ula led ban jurip ya ka JN complex kenang ban pentik kena baka jing pentrai kam ban maramot ban penjana yakini ki jaka yele kai kan dep kam kloy. Habaya keren shkilat pathai kubor uba bantai dor ula penpau bakumba ka sorkar klayo iya ka jingmi kino yele kai battebit na ka jilla kadon kamru ya ka sorkar ban shimkhia ban penbiang ki jaka yele kai bajanai na dong shadong. Syuk-syuk ulaya tho baka sorkar jela kalamang ban penlut kendai punyo klur tingka naka benta ban penbit penbiang ya ka fifth ground lai pu kendai klur tingka naka benta ka tennis court batang shi pau klur naka benta ka crinoline swimming pool. Ila ka jong khmat jing trai ka laya khmat tadai na ta ka da wan ban jurip menta singi naman ka kwa ban make sure ban ensure mat dalong kumno man taw snam ini ban pendap bino ya ka jing trai ngai kumba ka jing tmu jongi ka long bang pendap ko nai Oktober dan November dan dari dalong kumno ngi kwa ai man pendap no nomor ba nginang penabun ki event ki ba mi inti bang pelong kan ka jaka kan yang madang JN complex ini ladap ban mang tingka nakabenta bantai ya ki jakai lekai ki jaka kelan met hakeleng ka state ka jongi bar khamtam hang ni hapo shillong ngoi pi nakabenta ka jingpun kre jongi gini ki big events mo ngau national game ngabanong ka Khelo India tedai na ta ka daw ka JN complex ka ka main stadium but kiwi de kumba pi ketika crinoline swimming pool ngila khotandar menta play but ki jingtai keleng syatura ru kila don pai gitu ki ka tuka biasang mas stadium but kumju hakang ni hapo surrounding jong ni Shillong ba outskirt ngila nang tai lei hajong syang adang wan inspection manin ya tuka multi complex indoor stadium katuru kala yang ya kelaya chacha dia mendai tambang bahang ni hapo JN complex nrai keleng ki ka ri hapo ka jela ka jongi nakabenta bangin penbiang ya ki jaka kelan met dan ki jaka ele kai ki babiang na benta ki kun samla ki jongi na benta kinong ele kai jongi bangin ang la ki ban kentiu na ko pos ko pon ni kalong kumba sapu kur duna kani ke JN complex bat kamadan bat ka sitting ga bat kini covered gallery bat kumju katai ka fifth ground pat ke indoor international state of arts kan syong kumba khandai punyo kur ngila khot tenda bat kumju katai hapo tennis court kan don ki swimming pool kin don kebun ki indoor activities mo ki discipline ki bangin bu antai kan don kan long kumba laipo khandai kror ka crinoline swimming pool ngila khot tendar kumba shipo kror ini ki major project di bangila simkhian na kaliang state ke jongi ngongi pi hadien ngiladap san pusnem kan long ke cing lerai la dang imla ban penbiang ini ki bro dengan dokumen bang simkhia bar uchi minister ba government jongi ki colleagues cabinet jongi ki bakloi ban penbiang ya kini ki jing terwa na ka benta bangin wan ra ki infrastructure ki babiang na ka benta kinong ila kai bar kinong song snong na ka benta ke jela ka bi ki jongi